Penekong yang sabon ai ke cungu ko buram yu blai buladam nam dan rengkat yu ke cingat nanti ke cunga ngalong kumne bangalong minta da ke cing dan rengkat ke cungu ngayo ya kemet ke bukai bukia ke tupik ke ba labu hang ne hato ngidai ban khakun kendiat lane shibun ha ke cing suthu cunga te kat kum ke cing ai blai ngidai ban pediang la kalong kendiat ne shibun kadai ke ba ublai hi udon ke cing tmoy ke cing ke cungi ha kum ki keme ki kpa habangi kha ki yelo ki chong ki khun kat kum ka ching ai ublai le se na benta ka ching bet ching biang la benta ki khun nam ta ki ching ram kam ha ka ching em ka chong ki ka shong ka ching trai chi tom ka chong hi ba ki khun kan biang kan bet la ka long ha ka pule ka puthi la ka long ha ka no ka benta ba bana benta ki khun hi ngi dai bangan long kita ki betrai tom bat kum churu haba bunsin habang yo ka ching hikai la ka long ha ka pi sines ne ha ki dispensary la ne ha kino ki hospital habang ngilai chi hospital ki chu ai ka ching hikai ngi ka bakarpang bangi dai ban pencalan khun la ne ban bangan kha khun khindiat ba ki bangan la ban pen biang phai ki khun bangan la ban bu skol yaki la ne bangan ki khun kan yok ta ching nang ka ching start ka pura hendrai ha ka liang ka chong a hi masau thu habang dangi ladang yang hi dala ki chong ki ti ki chat bang trestam yet na benta ki khun hi le se ngiyo hi ban pen biang na benta kita ki khun na benta kita ki ching dan kam ha ka ching em ka chong ki la kalang ak ta ka ching pule puthi chong ki ba kum chu ru bulsien ngam so kwa hi ru bangan pencalan khun ya la de na mar ba ile na mar ba kalong persya e ka an ka kecong blai musim laman yang ngi bangan lek kumta ngi don kam hi tam bangan sudai ken ban pan kat kum kacing kwa kacong ngi kam siu blai nom ina ya kita kicing kwa ha kacing em kacong ngi bat kum juru haba ngi khail kicong ki kun ngi don kam ban hi kai la kicong ki kun ru ba ken but hi ka pateng kumbangi ki keme ki kpa ngile kumta ki khuru ken ya hi kata ka benta wala ka wan karul na kasal karu ba ngidai ban pencelan khun ane bangin kha ki khun khendiat henrai ngingai kene kadai ka basuwan tang na karul sang ka sarkar om dai ka bawan na uplai kata hi karul ka bawan na sarkar kalong ka bakla ha ka chingam ka chonga bat ngamla ban pediang ya kata na marba ublem musim laman ya kecil nggak cungi bangan lek kumtala namar kalong kapop ladangi ngilong kita ke pencelan khun namar ngi penlong lum cing tap po cungi te ngingat ba mau ublai hi nom ina ya kecil nggak cungi habangi khai ki khun ngi don kata kacing kermen baki khun ki cungi ken biang ken bet le se ublai badan rengkat ya kecil nggak cungi la kalong ha kano ka bentaru ngidon kam ban yu thu hu bat namar ngi dai ban khai ki khun kat kum ka ching ai blai bakari baka chai mariu chungi kan long ka ba he bat ka bayar bat kum ki khun chong kari khasi bi chongi hi long ba ngenom do kan kata kacing long beriu halaka hok long beriu namar ba yaki khun ki chongi hi lada ki but ya karul chong kasarkar le se kari ke chongi hi kan sakhndiat pan bat kanom long hiru kabayo ya kata ka hok long beriu man beriu bat katupik hi kumbala bu kan ka por hatung idai ban kha khun nan shibun la ne khndiat ka ching so thu ke chonga te kat kum ka ching ai ke chong ublai ngidai ban pediang ya kita namar kacing pencelan khun kadai ka bawan na ka bor ka chong soitan mangai tang kine ki kentian ki ba khendian kublai shibun